Ki Henry ki jikhnyu jumai ki bahe tam ki balong nyo point nyo magneted ki lajia hapreng jongkari Myanmar hagapor khat arsan phau baje men step menta ga si thoding hagaba ki jikhnyu jumai ki lajia ru aki benta jongka Thailand, China, India, Vietnam bat Bangladesh ong ki khubor. Ki jaka balaki jumai ki desa pangsa tai lamsep ngi jongka nongba sagaing haga jingjileu ka ba shipau hadu laipau kilometer ong ka geological survey juga United States. Arphongot ki jingya breu nakawai ka hospital hakanong ba naipia daw kabala pentikna hadu menta kidon ru ki khubor ba kidon ki bayap nakawai ka mas ha mandale kabala tua hakapor ba ki breu kidang duai perkawai ka skul ba jongkanong ba hakaba kala kemding kitan ai jing yarap kiting ba ka jingkhain ka ba khaddu kanthop ki basau haki wei par ki jai benreu kilaban poi se ki spa ngot Uhe sipai jongka Myanmar u min ong ulapan bana emergency ba ulapan jingrap na kiri ka perthai. Layo sngawi ke jingkhanyu jumai hadu ka thaing satai jongka Thailand ha ka balapan sange I kato ani ki metro bat kiral ha kanong ba jongka Thailand. Upa e tongtan Saina Watra menteri rang bardu ulapan sange no ya ka jinglei jingo jongka Phuket na ka banta ban penlong ya ka jingilang bisar banyak ka bakarki adin kane bat makaru kalapan bana ya ka state emergency ha ka tei kanong ba. Layatu bagidan laingut ki belayap na kawi ke jingtei ke belatua ha Bangkok. Kajala Yunan jongka China ru kalayatu bagadon ke jingki ke bajur. Kajaka pai banyak ya ke jingkuni ujumai ha China kala ong baga jingklan jong u kalong nyo point kendai. Balayo jingtip ru ya ke jingki jumai ke bajam na Kolkata ha Bengal bat ki benta jongka Manipur ha ke balayo jingtip ya ke jingki jumai ke basau point sau magnitude. Bat kumjuru na Dhaka bat Chattogram ha Bangladesh. Narendra Modi umitri rang badu jongkari ulaong baka India ka kloi ban ai kano ga jingirap ka badan kam da ka baduai na ka banta ka jing singai baka jingba jingmet jong baro latho hakaran san x kila kerpat ki borsen shar jongi ban long ki blapan kre komjo ki ninglam jong kiri Europe ro kila terwa ki jingirap ki video ki bashar khai hakaran san x ki pen I jaga jingtei ki baki ha Bangkok bat ki we ki nong ba ha ka ba ki breu kila yamare sha ki surok da ka jingting ngalayo sngo ngadang thia aying banang ta ngala mare kat bala da ki jaing thia jonga sabar nang te ke jingtei ong udu angjai ubasong basa akanong ba jungok kai perthai mapau nam jonga chiang mai haga AFP mat kawai pat ka pen I ya ga jing ka bahe ka balai phau mala ka badang sna haga dong chatu chak jongka Bangkok ka bala tua kat kong bajingong sambut metre rang ba u phum tham ve chaya chai kidon prap saungot kinong bala ki bala sakut Habala poi banjurep ya tagi jaka ngalayo sngaw ki breu bagi perta jingirap da ka ong yarap ya ngala itu udipiti he pulet u warapat sukthai ha kalap thai khbor AFP bala antat bada ki spangut kila mensau hendeng idang tep ya jingdon jingba mensau la pentikna bagi don laingot ki blayap na kan jaka hadu menta kawi ka hospital ha kanong ba Myanmar klayo dagi spangut ki breu ki bala mensau layatu ka AFP Kidur ke bashar khai ki pen I bagalenti rung syakatnat sumar kerki kila hap alor kawai ka kali kapala penbor kinong sumar ban sumar kinong pang sabar ban hasurok ha ka juga por kawai ka jingking kapala rem alor kawa era wadi bat katogani ki ying saru kila tua ha ka ba kidur kapala syam na ka mandale kumba 8 kilometer na sagaing ki pen I bakila ban sakut da ki phaungut ki weipat Kiwei pat ki video ki pen I ka jingjulor ka bajur ba ya ka katling swing ha mandale bat ya kawai ka jing mane blai ka badan hajan kanong ba taongge ha Shan State jongka Myanmar ka badan ha khaput bat kari Thailand ki kanun pelayem kila sedang ya ka jing trei ka bajur banwat ki pelayem hendra ka jinglong jingman ka long ka bashar khai ha ka ba kila yo khumbor ba ki jingtei kila tua bat ki jingtei kila sha panjulor khamtam ha ka thai mandale Kisurok apa dengan mandale pakai yang gonru kila sya penjelor bat kane kala petut bahaya ka jingirap